Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam takasngi. Usambut Menteri Rangba Kajala Meghalaya ba Preston Tensong Obderu Menteri Bakmi Ekatnat PWD Roads ulale yo kejat shakishnong lat keruhong ha East Khasil District banishim bentah kador barshnong. Hagani gajingnen uba Preston ulai kren berkinong elam shnong barkipat ba halor ki kampen roy khamtam kajingdon kam banpen ba ya ki surok barkijing tei bapher hagate kathan. Ulapan pau baka sorkar kadang beteng bentri sito manpen urlongi ki projek penroy kenang bakipat ba kinyo jingerap hakapor ke babiang. Habakran sekilat pathai kubor hadin ke program uba Preston ulong baki kampen roy kimde ki bayade bat ke election ka jing penroy kade ke beteng man kapor omtang hakapor election ka thong jeng ka sorkar kalong ban pendep iki projek hakapor ke blabu ulong. Ula kedauru bakat tu kat neki projek surok kila aban shimpor kat kum kirukom trekam bat ki kendon technical Henry Ula pensyai bakatnat kadang penbet banat na kinu ki jing penslam bom don kam. Halor kabai election shillong parliamentary uba Preston uloong bakinu ki aspirant kertong na ka National People's Party NPP on sapishar benya na ka party syaban shim ya karai ka bakhadru. Ula kenturu iki pat ba bakinya shim benta hakrukam gabadan jinyada bat burom ya kasensyar pat ba. Uloong shushu baka sorkar kan beteng bentray na kabenta ka jingba baka jingmentoy jing kipat ba watla ki don ki jingkala ha kasan hima ka jingnet jingu kala penet jingmut kerpang ha ka jingya kendu bar kipat ba bar ka jingpet benya iki project penroy ki bedang ya chakmat ha ka tay kathan Meghalaya ngeli bedang ini ke kendiat sengi Nagaland jong VPP kala penbenayo kurtong man penikun ha ka by election Tiga iksen jam ke ba Nagaland jong pi kompensasi Nagaland jong ni mentang dang konstitusi soal election itu Carol Discourse de la si hadim de tang selection aka banyi perkat Nagaland jong ni yano uba kampiang kanidi dengan pa sha kadeka by election ikong amperin ngi iba sinem agini ki sinem la debila mi teng kadon ujing temu pat ban penikun biang ngi yiki aspiran kia bun ten lei komong pi ngindang eksamen ngindang papi ya nu ki bakam biang ki banila man pak te pizza ngin seperti NSP kembut ba ka NPP kan pendiang ba jau kurtong manikun ngin pendiang kata terbelakang Kandon jing man dali ban mi khman apa NPP hari pat no mat kata ka jing mentoy hi ngatrai ka jing mentoy ka wei bentak pending isu ka mudali ka wei ka ILP ka baar ka tu ka language ka bangangai i baladang don yo MP la jong da ka budon sama uturu un push ngakan mesket kalaban ciakroy te la dingim don pat ngin ong kumno ngihapan dialek mangi na ka government ngihapan organize UCM mangi ngihapan dialek na kapor tenailer ngidon atat saya UMP lajong na lor bingilaya pas ka tu resolution na kerbet sket ba kandon ka plus point yang ta ba unresu ka ju kapor hapo ka parliament ban ong ka bajem kam judon election na de election la tapi ong ka ba election ne kanu election kemut ka ba sudah de ngihap ban tre stop Nagaland jong ikum ka partiru kadang ba in hina kamta panyo ikichinjo limba gini ki development ki baka kermen skem ba ka kam ka ba mitre mentala katus nem kermen skem bang pa ba urskutu ujo i ki daktor kontri kam jong te ngangit skem hiru ba lemba ka kam kum ba ong ka tin ai ba ka kap ka kam jam ka tin dengan kermen skem ba pa ba kam stan pan page pan bisari ke ba so iwe lada